paralok baroh. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da kane ka mini chicken samosa. Nga la shim u maida, shi pela shiteng, ka mluh bad ka umphniang, sa khleh shuwa kumne. Haduh ba kan da la lang kumne khyndiat, mano malam tu da khem em. Te sa ai um pat de khyndiat khyndiat. Ym dei ban ai um shisien ai. Dei ban khleh shuwa kumne, da dep nangta sa ai biang sa khyndiat. Sa khleh bha, dei ban khem ruh. Ym dei tang ban khleh tu, dei ban khem bha. Sa ai khyndiat khyndiat ka um tu. Tangba une u ata em phin da khem, phi dei ban buh kham eh. Ym dei ban pynjem palat kumba khem ata paratha. Bad u long eh, ym da jem palat re. Sa tap noh pat da la dep. Te ngin ïa shet noh ka stuffing, nga la shim umphniang diat. Piat, une u dei u piat uba heh uwei. Da dei uba rit phi lah ban shim ar tylli. Sa king bha haduh ba kan da la kham kylla rong wala. To ka la long pink bha. Sa ai une u ginger garlic paste. Sa king bha haduh ba un da la lait tu ka jingsma. Sa ai shynrai diat, samkin im. Sa king shiphang haduh ba kan da la ih bha tu samkin im. Sa thep noh kane ka doh syiar kaba ngi la dep phan bad la dep shred. Sa king bha haduh ba kan da khleh bha bad kine ki masala. Nangtu pat de sa ai une u dhania masala shamait, sohmarit bad ka mluh khyndiat. Ai samken ruh khyndiat uba saw lada phi kwah. U samken da phim kwah ban ai ruh skip noh. La dep nangta pat de sa ber lang une u dhania uba im. Ka la long ïa buh noh ha side. Katba kan dang pjah ngin ïa tliat noh une u ata ban ïa shet u samosa. Ngan ai lang une u ajwain, nga la klet ban ber mynne. Te ngan khem tu nalor hi, ka long hi. Te sa khem bha kein ba kan khleh bha utu ajwain bad une u maida. Da la dep khem shisien em, da ngi la shuwa ba ngin ïa shet mynta ngi dei ban khem biang tu maida ba un kham jem. Tu la long. Te nga la shna bol kumne. Te nga la ai umphniang ruh khyndiat napoh. Sa tliat bha pat de. Dei ban pynstang katba phi lah ban pynstang em. Sa pynstang, sa buh da ka pliang ne da ka jingtap kaei kaei mynta. Sa shu ot shape noh kitu kiba bym dei shape, sa weng noh kein. Sa tliat biang kumne hi ba kan stang shuh shuh. Katba phi lah ban pynstang ka biang bha. Nangta la dep nangtu pat de sa shu ot noh, ot sawdong beit na pdeng. Baroh arliang ot na pdeng beit. La dep nangtu sa tah um nangne na side na side kumne. Sa shu sop noh kumtu kumba sop samosa. Dei ban ai ka um ha side ba kan dang bit. La dep nangta pat de sa thep kane ka stuffing ba ngi la ïa shet, la pynkhreh. Pyndap bha. Nai da ai palat ruh ïoh ka mih shabar. La dep nangtu sa tah um shane sha side sha side baroh khoit. Sa khliap ne. Nangne na kyndong kyndong pat de shu pinch kumne kein. Kan kan ym lait, kan ym rung ka umphniang. La dep sa tap. Te shuwa ban shet pat de ngin sa ïa beng ka jaiñ. Te nga la pynkhluit bha ka umphniang. Te da ngi la thep une u samosa, ngi dei ban pynrit khyndiat ïa ka ding. Ym dei ban pynrit palat, shu buh medium. Sa shu theh umphniang kumne na lor ba kan ih. Da ka la ih kumne, kane kam pat long bha re. Da ka la ih ngin ïa pynpjah noh shuwa ïa ka umphniang. Da dep pynpjah ïa ka umphniang pat de, ngi hap ban pynkhluit biang. Ngi hap ban pynkhluit bha sa sdieh sa shisien. Kaba arsien pat de ngin da sdieh, ngi dei ban sdieh pynheh beit ïa ka ding ba kan shroiñ bha. Kito ki la long. Ka stuffing ruh ka la stuff bha, da bam ruh ka long juicy bha, kam long tyrkhong re. Paralok baroh, sa ïa pyrshang mo. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video.